Meghalaya Cycle Association MCA kala Pynkhreh syakmat na bynta bahkan yok ban sei madan yala kynhun samla kejela ban mi khmat sya kelempung yalek kai jongka National Games ka ban salong ha kini kejela ha usnem arhajar arhunyo. Habai dei bat kani ha kakatsan bat ka khandriu tarik jong ka tayo ka baladem ka MCA kalala ha ka ban penlong ya ka MTB cross country ya ka bala penlong hakut jong ka shelampule ka school nong ba nehu kabala long ha ka khatsan bat ka khandriu tarik mentau benai. Hadin kani ka senjuk kala pentip ba ha ka artarik ubnai risau menta ka snam kan penlong saya ka jing persyang ka bayade bat ka jing yakob jong ka road race ha ka ba ka jing persyang ka long na ka benta ki samla kenthei bat shinrang ha kerta ka wa khanyo hadu arpusan snam bat on benrap lang bat ka jing persyang trial na ka benta ka road bike. Habai dei bat kani la yok ru ya ki jingkren na uba lening bare balong presiden rengkat ka jingdon lang ka jong Jason Luat General Secretary bat u mikim sama coach ha ka bala ong ba ukhot bat weria baro ki samla ha kerta khanyo hadu arpusan snem kila bandai ki bom junya cycle ru Henry kila bandai ki football player ki nong mare marathon bat ka association kan penbiang lut ya ki tiar don kam jongki. What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't think no, remember once more.